party kaba la ïoh ban sngewthied ha man la kawei pa kawei ka shnong hapoh kane ka ri kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Bad khlem pep nga lah ban ong, ym don kano kawei pat ka political party kaba lah ban sngewthied ha man la kawei pa kawei ka shnong. Hynrei ka jingangnud ka jong ngi kum ka party ka long ba ym tang ba kane ka party ka jong ngi, kane ka party kaba la sngewthied ha man la ki shnong, hynrei ngi da khmih lynti ba kane ka party ka jong ngi kan ïoh ban shong ha ki dohnud bad ki mynsiem jong uwei pa uwei u nongshong shnong jong kane ka jylla ka jong ngi. Namar ngi tip ba dei tang ryngkat lem bad phi, paidbah, dei tang ryngkat lem bad phi, ki pardoh, ki parsnam bad ki parri kiba ïeit ki jong nga bad jong phi, dei tang lyngba jong phi, paidbah, ngi lah ban khlieh pat ïa kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi. Ngi ngeit skhem marwei marwei shimet ngi don ka jingangnud ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngeit skhem ruh kum ka jylla bad khamtam kum ka jaitbynriew ngi don ki Ngan ym shet kylla ïa kane ka party kaba ngi don bynta ban la mih. Kumba ngi ong, kumba long, lada ngi phai ka history jong ka jingïaid lynti ki khun Israel, man la ka 50 snem por ba ki rakhe ïa ka Jubilee, ka ju don kaei kaei kaba thymmai, ka ju don kaei kaei kaba phylla kaba U Blei u leh. Kane ka jingmih jong ka Voice of the People Party ruh nga ong ko ki paidbah, kam dei hangthie hapoh New Delhi. Hynrei nga ngeit skhem ha kane ka kynti kaba mynta, ngam artatien ba u paidbah un don ryngkat bad ka Voice of the People Party. Ryngkat lem bad phi paidbah, ngin pynjop don burom ïa une u kyrtong jong ka Voice of the People Party. Bad kum u kyrtong nga ngeit skhem uba ngi ngin pynlong ïa u, uta uban mihkhmat na ka bynta jong nga jong phi hato hapoh Delhi. Ngin pynthikna paidbah ba une u MP na ka Voice of the People Party, kaba u paidbah na kane ka dong ka thaiñ ka jong nga bad ka jong phi, ngin jied, un dei uta uban kren, uban ïasaid ïa ki jingeh. Voice of the People Party ka la long doh long snam ha nga bad ha phi. Ma ngi mynta ngi la long kylla ki nongmuna na ka bynta ki paralok ki jong ngi sha kiwei pat ki constituency. Ngam kren ïa ka nongrim namar nga tip phi, phi la sngewthuh ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Bad na ka liang ka jong nga nga pynpaw ïa ka jingkmen bad nga sngewnguh paidbah ba phi la ailad ïa nga, phi la ailad ïa ka Voice of the People Party ban long ki shakri na ka bynta jong phi. Bad kum ki shakri kiba phi la bynshet ban kit ïa ka lyngkor jong ka jaitbynriew baroh kawei, ngi ong ngin pyndep hok ïa kata ka kamram kaba phi la bynshet halor jong nga bad jong ngi ki MLA baroh. Paidbah, kane ka por kaba mynta, namar ka por kan ym shah, namar ngi don ruh ïa i kyrtong MP jong ngi Dr. Ricky AJ Syngkon, kane ka por kaba mynta ngi kwah ban ai ka por ïa i bad khamtam ïa i President Rangbah jong ngi ban shim ïa ka por kaba kham bun ban batai ïa ngi khamtam ïa ka jinglong jingman jong ka politics hapoh ka jylla ka jong nga bad jong phi. Tang kine ki kyntien na ka liang ka jong nga bad ngeit skhem ngin ïa mih ryntih ha ka 19 tarik, ym tang ban mih ryntih, hynrei nga kyrpad ïa phi ha kane ka election kaba dang dep, ha kane ka election kaba dang dep, phi la ai kumba 24,000 tam ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Bad nga ngeit ha kane ka kynti kaba mynta, paidbah, nga ong ngin ïaleh ïa kane kawei, ngin ïaleh ïa kane kawei. Mo, kine ki 24,000 tam ngin pyrshang ban ïoh sa iwei. Ngin kren lang ïa ki paralok ki jong ngi, ki para marjan ki jong ngi, ki bahaïing ki jong ngi. Ïoh don ki bym pat sngewthuh, ki bym pat ïoh bha ïa ka jingshaniah ïa ka Voice of the People Party. Ngin kren lem na ka bynta jong ki da ka lynti kaba beit, da ka lynti kaba shai. Ngin kren, ngin pynsngewthuh lang ïa ki bad ngin pyrshang ban ïoh at least iwei iwei. Bad lada ka long kumta paidbah, lada ka long 24,000 mynne, nga ngeit skhem na ka bynta kane ka election MP ngin pynjop 48,000 tang napoh Mawlai constituency. Nga ngeit skhem paidbah, kam don kano kano kaba ym lah, kam don kano kano kaba ym lah. Da ka jingïatreilang bad u paidbah, kynmaw democracy ka dei ka synshar paidbah. U paidbah u dei uba don bor ha ka democracy. Ym dei mano mano, ym dei mano mano. Kynmaw ngi ki kyrtong ruh ngi lah ban ai tang shi vote. Shi vote la lah ban pynjop. Em, ka dei lyngba ka jingkyrshan jong phi paidbah. Te tang kine ki kyntien na ka liang ka jong nga, ngan ai ka por kaba bun na ka bynta President Rangbah lem bad kyrtong jong ngi i Dr. Ricky AJ Syngkon. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Khamtam ha kaba ïadei bad kane ka election kaba mynta. Kumta nga kyrpad ïa i Bah Shan Rynjah sngewbha ban wan ïa kaban ai ïa kane ka jingrwai. Mynsiem Ïeit Ri ka dei ka kyrteng jong ka jingrwai ba la thaw la shna la pynbit pynbiang da i Bah Banriroi Warlarpih. U khun Khasi, u khun Garo, u ri ba ïeit jong phi jong nga. Oi. Shuwa ba ka um kan poi ha ryndang, shuwa ba ka lieng kan ngam. Kyndit bynriew noh ko khun Khasi, to ïeng ngin ïatylli. Balei kumne sha ñion sha leh beiñ la long thik kum ki khun pongkai. Hynrei ngi dang don pat ki nongïalam ki bym bieit ïa ka tyngka. Hei ho, kyndit bynriew, wat ym sahkut tang ha ki jingphohsniew. Keiñ noh jingïabishni, ngin ïeng ïaleh katba dang shait ka sngi. Ka jong kiwei ngim kwah, ka jong ngi ban knieh ngim shah. Ka jong kiwei ngim kwah, ka jong ngi ban knieh ngim shah. Thombor la ha kyndong lane ha sor. U pud u sam ha sha tuh sha kyntur. Ka spah jong ngi ki khur. Ki kam ki jam ka khaïi ka pateng, trai muluk nga shu sah kongreng. Ban shu ailad tang ka long kaba ma. Ïoh ngi sha phuh kylla. Hei ho, kyndit bynriew, wat ym sahkut tang ha ki jingphohsniew. Keiñ noh jingïabishni, ngin ïeng ïaleh katba dang shait ka sngi. Ka jong kiwei ngim shah, ka jong ngi ban knieh ngim shah. Ka jong kiwei ngim kwah, ka jong ngi ban knieh ngim shah. Oi. Mynsiem ïeit ri to ai kan rhem ha ngi, wat ai ba kan ring swai ring sdang. Pyneh lar ngiu khnang ba ka jaitbynriew kan ym hap ha ka lanot. Ngi don jingkyrmen ngi shaniah U Blei, ha jingduwai ngin ïai kynmaw. Ba sa shisien pat ka lher kan leh, lama kan ïai kawei. Hei ho, kyndit bynriew. Ïa ka ban pynbeit ïa katu ka reservation policy, ban pynbeit ïa katu ka bhah thung kam thung jam kaba la noh shiliang. Ngi la jop, kumno ngi la jop? Mo, kata ka first round nga lah ban ong ngi la jop kumno? Namar ba ka sorkar ka la hap ban pynkohnguh da kaba ka thung ïa kata ka expert committee ban review, ban peit biang ïa ka jingduna bad ka jingdukok ïa kata ka reservation policy. Kata ka dei ka jingjop, em ka jingjop jong ka Voice of the People Party. Hynrei ka dei ka jingjop jong u paidbah jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi ka paidbah. Bad da kita ki juk ki nongrim ko ki paidbah, ïa kita ki mang treikam kiba ngi la buh ha khmat na ka bynta ka MP election, ngi la lah kein ïa ka ban ïoh ïa ka dli, ngi long ka bor. Bad ka Voice of the People Party ka thrang bad ka angnud kein ïa kaba kum kata ban ïa wanrah ïa ka jingïalong kawei jong ka jaitbynriew. Bad haba ngi lah ban leh kumta, ym don kaba heh, ym don kaba mlah ïa kita ki mang treikam kiba ngi la buh ïa ka ban rah ha khmat jong u paidbah. Shuwa ban Ngan ym shet kylla ïa kane ka party kaba ngi don bynta ban la mih, kumba ngi ong, kumba long, lada ngi phai ka history jong ka jingïaid lynti ki khun Israel. Man la ka 50 snem por ba ki rakhe ïa ka Jubilee, ka ju don kaei kaei kaba thymmai, ka ju don kaei kaei kaba phylla kaba U Blei u leh. Kane ka jingmih jong ka Voice of the People Party ruh nga ong ko ki paidbah, kam dei. Bad ki la pdiang ïa ka politics kaba katkum ka saiñdur ka jong U Blei ko ki paidbah. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun sir ïa kito ki kyntien kiba phi la pynshai hapdeng jong ngi kane ka por bad ki jingkular ka jong phi ba phin Ka Voice of the People Party, hynrei ba don ka jingkyrkhu ruh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei ba la trei shitom ha kine ki shisnem tam kum ka party bad kum u president jong ka party ban ïoh ïa u president uba aiti met bad mynsiem na ka bynta ka daw ba jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Hooid, nga ai ruh ka jingkhublei ruh ïa u paidbah baroh ka ri bad ka jaitbynriew. Te sa shisien ko ki paidbah, kyrshan ïa ka VPP, ngin ïalam ïa u paidbah ïa ka ban pynim pynbha pynkylla dur pat ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi ïa ki 30, ki 40, ki 50 snem ki ban wan. Khublei shibun paidbah, U Blei un kyrkhu ïa phi. Kyrshan ïa ngi ka jingduwai kumba ngi ruh ngi ïasaid ha khmat jong U Blei ban ïohi ïa kaba kum kane ka por, kum kane ka sngi, ha kane ka janmiet, ngam artatien, ka 19 tarik bad ka Bad kumjuh ruh kiba dei napoh ka Mawlai Circle bad na ki unit kiba pher bapher kiba hap hapoh jong ka Mawlai. Hooid, ngi pdiang sngewbha ïa phi. Ha u Prah. Ka janmiet kaba kmen na ka bynta jong ngi lang baroh kum ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai constituency baroh kawei. Na pynpaw, hooid, ha kaba nyngkong ka nguh ka dem nga ai sha U Blei Trai Kynrad uba la kyrkhu ïa nga bad ngeit skhem ïa u samla rangbah Bah Edison Kharumnuid ba long shongknor ba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka janmiet kaba mynta, ba long ruh u General Secretary jong ka Voice of the People Party Mawlai Circle. Bad kumjuh ruh ha kane ka por kaba mynta, kumba nga lah ban sngewthuh, kiba bun ki nongkitkam na ki unit kiba pher bapher ki la don ryngkat bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Nga ai ka